Phang sha. Uto u Blom ruh em. Lada me sngew riewspah ka, me la sngew riewspah palat kata em Blom, me la sngew riewspah palat kata, me la sngew celebrity palat kata em. Bad ka jingkiew la jong me yn ïa hap bad nga em, pynban ïa hap re Blom, wat pynban ïa hap re Blom. Nga ruh nga dei, nga hali nga dang subscribe ïa ka video jong me, nga dang subscribe ïa ka video jong me Blom, nai da wan akhaiñ da khmat jong nga. Nai wan akhaiñ, nai wan kren. Nga ïohi ba uto u pastor u khapai shaphang jong nga mo. Nga dei i kato katno mynsiem ka pait. Katno ka mynsiem ka pait. Hynrei wat la katta ruh ngan ïeng beit ïa la ka jong ka bor. Ngan ïeng beit la ka jong ka bor ban pynshai ha ka pyrthei. Ha ki paidbah jong ka Meghalaya. Ba kim dei hok ki nongsynshar jong nga, hynrei kim synshar tang hangne. Ha ïing shong wai. Nga ruh ngan pynshai ïa ki tang ha ïing shong wai te. Pynshai ïing shong wai te ngan leit noh ïa la jong ruh ngan suk ka mynsiem. Te uto u pastor u ong em, uto nga pait hi ka mynsiem ban ym kren ruh ym lah tang ban kren hi, ngan kren. Ai shu uto u Blom, uto u Blom em, uto u Blom uba la famous, uto uba comedy u la sngew celebrity palat. Ha? Me la sngew celebrity. Wan shaw khnang se Blom ïa nga, me biang ngan duh ba spah, ngan ai syndon ka address, wan shaw se Blom. Me kren kumno hapoh nga ïohi. Ngam lah shah khlem da, ngam lah shah re khlem da peit, ngam lah shah re. Ngam lah shah re. Baroh ki roh, baroh baroh ki paidbah ki ong ba ka bep ka la kren bakla, to shim ïa ka jingbakla, shim ïa ka jingbakla jong ka, pynbeit ïa ka khnang ban ïoh ïa kita ki jubab. Ym dei ban shu ai FIR kulmar, ym dei ban shu ai FIR kulmar. Ka jingmut aïu ban shu ai FIR kulmar khlem ban ïoh ban ïakren bad ka briew kaba shisha. Lada nga kren sniew, lada nga kren sniew don kiba save. Lada nga kren bha ym don re ba kiba save. Lada nga peit tang ka jingshong bad ka bra, tang ka singkara bad ka bra ki save. Lada nga pyni ïa ka ba ngan ïalap shaphang U Blei ym don ba peit re, ym don ba peit re. Ym don ba peit re. Ai shuwa uto u Blom mo, uto u Blom, uto u Blom em u la kren kumto em, me tip em Blom nga kren kumno kumto, me tip Blom ym dei ba nga la beiñ ïa ki Khasi me, nga kren ïa ki Khasi ruh em Blom ba nga don ka daw. Khlem ki daw em Blom ym don ba kren kulmar. Em nai da wan ïeng da khmat jong nga wan pynlait ha YouTube tang ba la dei u celebrity tang ba dei uto uba famous nai da wan ïeng khmat jong nga ban ïasaid ïa ka hok ka jong nga mo. Me hap ban ïasaid ïa ka hok jong nga, me lah ban ïakren bad ka briew kaba shisha lane ka briew kaba ïoh ban phla ïa kata ka jingkren beiñ jong ki ïa ki Khasi. Me peit tang ki video ka mut, me peit tang ki khmat ka mut ka la biang beit ha me. Mem ïoh ban ïakren bad ka briew me la biang beit ha me ha. Bad ka bep ka don lut ka jubab. Mem lah re Blom balei.